Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka jingïakynduh lang jong ki nongrep hapoh ka Farmers Collectivization for Upscaling Production and Marketing System, FOCUS, la pynlong ha ka sngi Palei ha District Library Auditorium, Mynthong, Jowai, ha kaba u P K Boro, uba dei u Additional Deputy Commissioner bad Project Director jong ka DRDA West Jaintia Hills District, u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Dr. D I Kjam, uba dei u District Veterinary and Animal Husbandry Officer, nangta de u Bah C Najiar, uba dei u District Horticulture Officer, ki officer na ka tnat Horticulture bad Agriculture, u Bah Chanki Lyngdoh, uba dei u Managing Director jong ka Chan Kylliang Development Society. Ha kane ka jingïalang la wan ban ïashim bynta ruh da ki nongrep kiba don hapoh ka Producers Group na ki lai tylli ki C&RD Block jong ka West Jaintia Hills, kiba kynthup na ka thaiñ Amlarem, Thadlaskein bad Laskein. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki cheque sha ki katto katne ngut ki dkhot na ki Producers Group. We hardly recognize the farmers. But the way they contribute directly and indirectly to the nation building is very, very remarkable. That's why today I would like to request, especially the producers groups, those who have been selected today to upscale their knowledge, how to produce more for the survival and to contribute towards the building of the state and the nations to play a very, very active role. As the director from Seng Kyntylang Development Society has already told you, the moment we get some grants, we take it very, very lightly. There is no planning. There is no planning at all. When we say planning, we take it very equal. Actually, planning starts from home. Lyngba kane i kam ki nongrep sngewbha wa shibun ïoh ïa ka lad wa u ei ïa ki jingmyntoi ïa ki nongrep riang. I kam na ka i thaiñ ïa i bun sien i pynïoh wa pynmih i mar rep. Chem i shibun i mar kiwa chem i u pynlai ïa i khamtam i kam na wa rep le ha pun ïa wa wat ha ka ïa wa i chem ma na dai i ka mar le chem i wa to her dor palat ka mar. Hynrei na ki daw iwa rep i ki mar le bun sien iwa a i na slice yong tu ta dai ta teliat i pha dai. Hynrei ki daw wa to lyngba ka producer group wa i lam i kam ki nongkyndong shibun la chem wa to wa kwah ka khong lyngba yong phi wa ïoh ïoh phi i ki jingmyntoi khamtam u pynlai i ki mar. Bad i leh kiwa khong i kine ki kirup da ki jingtrei shitom yong i hap trei shitom i ïoh ïoh i. I jingïeit yong i sha ki thaiñ nongkyndong kam ki nongrep. Te ka bynta to kane wat wa pynsngew pyndap ine to ka khaïi kaba nga dei u rep u ei i to u bok dor i to ki nongknieh. Ym ïoh bok dor de i nongrep. Te kyrpad i u shin khia i u rep shitom phi na liang yong i por district kam jong i state u rok wi. U nang shim shim khia shim phi u ïoh i lane i ïa u chlur ïa u nongrep u rep la i u bok dor la i man te i ïa u hat te lyngba kine ki group u ïa u shitom i ka i bor u ïa yong i te u ïoh i kam ong i hok yong i kam ong ïa i u rep. Te ka nongrim yong kane ka producer group, ka mar batai shi shnong ki thaw wa hap wan ïa ka jop ka nongrim. Da ki jop ka nongrim long sem. Wa em ka jingïoh mai ryngkat. Ïoh da sem step ka wi ïa ka jingïoh shna ka wi, ka wi ma hajar ka kumai ki hajar ki lak shnai. Ka wi ka man yung wa tang 4000 2000 ïoh ai ki tang daw saja. Na ki daw em kam sha thaw iwa hap wan ïa ka jop background, na ka jop nongrim, na ka jop jingïoh, khnang ba kane ka producer group u lai ka jingmat. La ïoh i por rim chipien, namar ka PGSY, bun ki self help group u slok. Te ïoh phi ha ki producer group, u lai bishkmat, u ku bishkmat, lyngba ka jingïarap ka sorkar. Kamjooh leh, ha ki producer group jong i, ïa form phi 10 haduh 20 ngut. Em u form 10 ngut, em u form 12, kam ter ter haduh 20. Kam kum kane ïoh ki dua, ha em 10 ngut ki member, ïoh ki 50,000, ha dor 5,000 shi khyllipmat, la 20 ngut 1 lak. Te dei kane ka pisa ym toh ka pisa kawa phi kam ki producer group nang kam roi. To nang kam hok ka, dei bynta ki khih than jong phi, ha ki mar rep jong phi. Te ba ïa ki producer group ka form phi, katkam u mar rep, phi ïa rep phi, ha ki group. Dei bynta u jingïarap ki nongrep, ha waroh ka jylla ka state jong ngi ka Meghalaya. Katkam ïoh kane, ïoh ïa ka presentation ïoh ka ba 12 klur dei ka pisa ka sorkar ïa ki producer group. Ïoh ki ri shakhmat nang bun sha ka pisa ka ïarap ka sorkar ïa ki nongrep nang u ïa u rep shot shot u mih shot shot mar bam mar dih ha ka jylla. Amaren da peit i, 25 ki chnong, wei kiba da dep leh i ïa kane ka awareness program man ki 21 tylli ba dang sah sa suk. Na Thadlaskein, 58 ki chnong kiba da dep leh concept seeding ki 35. Wei ïa ki PG na Amlarem block da ïa form dang duh 8 tylli ïa, wei dang em ïa ka jingla ïa ki duh form ïa ki twan ki chnong na ki twan ki chnong kiba em hapoh ka Amlarem block. Te ïa ki PG ha ka Thadlaskein block da haduh ne ka sngi da ïa ki form haduh 29 tylli. Te khajiak nga ka da toh peit ïa cha Amlarem block. Te khajiak u ïa san ki ïa.